Ïaroh ïa U Trai, nga ai khublei ïa phi ha kane ka step. Baroh kiba shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka kyrteng bathiang tam U Trai Jisu Khrist U Nongpynim jong ngi. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban kren hapdeng jong phi ha kane ka por, ka jingpan ba pynhun ïa U Blei. To shim ïa kane na ka ktien ka jong U Blei, ka kitab Banyngkong Ki Syiem. Hangne phin shem u David ha ka jinglong tymmen jong u kum u syiem, u la aiti noh ïa kata ka jinglong syiem jong u ha u khun jong u, u Solomon. Ha kane ka por ngan leit ban pule na ka kitab Banyngkong Ki Syiem, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 7. Ngin peit hangne, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Mynta te, A Trai U Blei jong nga, me la pynlong syiem ïa la u shakri ha ka jaka u David u kpa jong nga. Bad nga long tang u khynnah uba rit, ngam tip kumno ban mih shabar lane ban rung shapoh. Hangne ngi ïohi ba u Solomon u la kren ïa kine ki kyntien. Bad hadien ba u la kren ïa kine ki kyntien ha kane ka dkhot kaba ngi la dep ban pule, u la pynpaw, u la kren sha U Blei ba u ong, nga dang rit palat bad ki paidbah ki long kiba khraw, lane u paidbah uba ma u un synshar lane u un peit u long uba khraw eh, u bym lah ban ñiew, namar u long u paidbah uba bun eh. Te kine ki dei kita ki kyntien kiba u Solomon u la kren. Bad ha kane ka por ngan pule ïa ka dkhot kaba 9, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: To ai ha la u shakri namar kata ka dohnud ba sngewthuh ban bishar ïa u paidbah jong me, ba nga lah ban ithuh ïa kaba bha bad kaba sniew. Naba uei uba lah ban bishar kat une u paidbah uba khraw jong me? Kane ka dei ka jingpan ka jong u, ka dei kata ka jingpan ka jong u Solomon na U Blei, ban ai ïa kata ka dohnud ka jingsngewthuh ban bishar ïa u paidbah ba un synshar lane ba un peit. Te kumta ngin peit, kane ka dei kata ka jingpan ka jong u Solomon. Bad ha ka dkhot kaba 10 pat de, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh, ka ong kumne: Kata ka jingkren te ka la pynsngewbha ïa U Trai ba u Solomon u la pan ïa kum kane. Kane ka jingpan kaba u Solomon u la pan na U Blei ka dei kata ka jingpan kaba ïadei dur bad ka mon ka jong U Blei, kaba ïadei dur bad ka jingthmu ka jong U Blei, namar U Blei u don ka jingthmu kaba bha ïa la u paidlang, ban ïoh, ban don ïa uta u nongbishar, ban don ïa ka jingsngewthuh, ïa ka jingstad. Kata ka dei ka jingthmu bad ka mon ka jong U Blei. Bad u Solomon ruh u la pan ïa kata. Bad kata ka jingpan ka jong u Solomon ka la ïadei dur bad ka jingthmu bad ka mon ka jong U Blei. U Blei u la don kata ka jingthmu kaba kum kata ïa la u paidlang. Bad kata ka dei kata ka jingpan kaba donkam ïa u paidlang jong U Blei. Ka jingkwah u Solomon ka la ïahap bad ka jingthmu jong U Blei. Te na kata ka daw ha kane ka dkhot kaba 10 ngi ïohi ba U Trai u la shem sngewbha ïa kata ka jingpan ka jong u Solomon. Bad ngin peit hangne ha ka dkhot kaba 11. Ka ong kumne: Te U Blei u la ong ïa u, namar ba me la pan ïa kane, bad ba mem shym la pan ïa lade ban im slem, lymne mem shym la pan ka spah ïa lade, lymne mem shym la pan ïa ka jingim ki nongshun jong me, hynrei me la pan ïa lade ka jingshemphang ban sngewthuh ïa ka jingbishar. Kane ka jingpan ka jong u Solomon, namar bun sien ha ka jingim jong ngi, ngi wad ïa kiei kiei ki jingmyntoi shimet. Wat lada ngi dei kiba long Khristan, ngi duwai sha U Blei, A Trai, ai ïa nga ka met ba koit ba khiah, ai ïa nga ka spah ka phew, kyrkhu ïa ka jingtrei jong nga, kumta ter ter, ngin duwai beit tang ïa ka jingmyntoi lade. Bun sien ka ju long kumta. Bad don teng teng lei lei ki dei ki jingpan bym dei. Mo, namar ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa kata na ka shithi sha u Jakob, ngan pule ha kane ka por, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 3, ka ong kumne: Phi pan te phim ïoh pdiang, naba phi phi pan bym dei khnang ba phin ïoh pyndut keiñ ha kita ki jingkwah brai jong phi. Bun sien ngi pan bym dei shisha. Pan ïa kaei kaba U Blei, kaba long bym sngewtynnat, kaba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Te kumta lada ngi pan bym dei ngin ym ïoh ban pdiang ïa kata kaba ngi pan. Te hangne don ruh, bun sien ngi pan ïa kaei kaei kaba myntoi ïa ngi. Hynrei U Blei u sngewbha ïa ka jingpan ka jong u Solomon namar balei u pan shuwa ïa kata kaei kaba ka long kum ka mon ka jong U Blei. Te kumta ngi ruh na kane kaba nga pule mynta, kane ka long kum ka jinghikai ïa ngi ba kumno ba ngin buh shuwa ïa U Blei ha khmat, ngin pan shuwa ïa kaei kaei kaba dei ka mon ka jong U Blei, ngin wad ïa kiei kiei kiba dei ka mon ka jong U Blei. Bad kumta kane ka la pynsngewbha shikatdei eh ïa U Blei, ïa kata ka jingpan ka jong u Solomon. Bad ngan pule na ka dkhot kaba 13 ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Te nga la ai ruh ha me kata kaba mem shym la pan, ka spah bad ka burom ruh, kumta ban ym don uwei hapdeng ki syiem uba kum ma me, kum me ha ki sngi jong me baroh. Ngin i hangne ïa kaei kaba u Solomon u pan, hynrei u ïoh palat ïa kaba u pan. U ïoh palat ïa kaba u pan. U pan ïa kaei kaba dei biang katkum ka jingthmu ka jong U Blei, hynrei U Blei u kyrkhu, u ai ïa u wat ïa kata kaba um shym la pan ruh, ïa ka spah, ïa ka burom. Bad kata ka dei kaei ka long ka jinghikai ïa ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ngin wad shuwa ïa ka hima ka jong u. Bad haba ngi wad ïa ka hima ka jong U Blei, haba ngi buh shuwa ïa U Blei khmat, U Blei un ai lang tam ïa ngi. Kata ruh ka jia ha ka jingim ka jong u Solomon. Haba u pan shuwa ïa ka jingthmu ka jong U Blei, ïa kata kaba dei ka mon bad ka jong U Blei, U Blei pat de u ai palat, u ai lang tam ïa kaba u Solomon u pan. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei, kan long ka jinghikai ïa ngi uwei pa uwei ba ngin buh shuwa ïa U Blei khmat, ngin pan shuwa ïa kaei kaei kaba dei ka mon ka jong U Blei, kaba pynsngewbha ïa U Blei, bad ïa kaba tam ïa kata pat U Blei u tip ban kyrkhu bad ban ai ïa ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei kane ka step. Khublei shibun.